Ka Khasi Students Union KSU South West Khasi Hills District ha ka jingïalam u samla Marconi Thongni, Assistant Finance Secretary, ha ka nohphai sngi ka 12 tarik u Nailar 2025, ka la leit dawa na u Bah Shemborlang Rynjah, Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, ban pynsangeh ïa ka jingai jaka ka Hima Maharam sha ki bor shipai BSF. Ka seng ka la ong ba u Chief Executive Member u la ong ba un sa peit bad khot ïa ka Hima Maharam halor kane ka jingmudui. Shuh shuh ka seng ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah jur ïa ka rai jong u Syiem bad ka Dorbar Hima Maharam ban ai ïa ka jaka rep kaba da ki phew akar jong ki Khasi kiba long ki khun ki hajar jong ka Hima sha ki shipai BSF na ka bynta ban buh ïa ka ktem shipai hajan ka Wah Mula kaba hap hapoh ka Ranikor Civil Subdivision, South West Khasi Hills District. Mynta ka sngi ngi wan ban ïakynduh ïa u CEM. Te mynnin ka sngi ngi la ïakynduh ïa u CEM Nianro, CEM jong ka Hima Maharam, haba ïadei bad ka issue mynta ba na ka liang ka Hima Maharam ba ka la shim ïa ka rai na bynta ban ai ïa ka jaka jong ki nongrep hangtei hapoh Sohbajram ba dei Phot Mula. Ka dei ka jaka ba na liang ka Hima kan ai dam kan kot sha ka 100 akar ei ba na ka liang ka Hima kan ai ki jaka. Te ka jaka ruh kam dei ki jaka kiba lait, ki dei ki jaka kiba ki briew kiba la rep la riang, kiba ki la dep thung kwai, kiba la dep synsar, kiba bun ki mar rep. Te na ka liang jong ngi ka KSU South West Khasi Hills ba ngi pynpaw ïa kane ka jingpyrshah ïa ka Hima Maharam, ka jingleh donbor jong na ka liang u Syiem, da kaba da shu ba knieh noh ïa ki jaka rep jong ki para Khasi kiba hangtei ka area kaban ktah ïa ka shnong Mawlongbah kaba dei napoh na ki nongshong shnong jong ka Nongnah, kiba dei ka nongshong shnong napoh Pyrkroh bad Ranikor, kumta ter ter. Te ka na ka liang jong ngi ka seng kaba ngi pyrshah ba namar ba kane ka jingleh jong u Syiem kaba dei ba man ka por ba na ka liang ka Hima ka ju shim ïa kane ban knieh ïa ki jaka rep hapoh ka area jong ngi hapoh border Ranikor. Ba kaei kaba ngi na ka liang ki paidbah hangtei ki ïakynduh jingeh, kaba ka na liang u Syiem kaba don kawei ki jaka hangtei hapoh Ranikor kaba dei hapoh 18 Ranikor, kaba ka dei ki jaka jong ki nongrep ba ki Khasi haba ki mut ban leit shna ïing na ka liang ki Hima ki khang ïa ki para nongrep kiba la mut ban shong shnong shong ïing tei hapoh ki jaka ha dei kata ka dong thaiñ. Te kine ki baroh ka jingleh na ka liang jong u Syiem kaba u leh donbor ba man ka por na ka liang jong ngi ka seng kaba ngi ju mih shakhmat na bynta ban kren na bynta ki jingeh na bynta ki rit ki ria. Te kine ka long kaba ngi pynpaw pyrshah bad ngi maham tyngeh ïa ka Dorbar Hima, kino kino kiba shim ïa kane ka rai ki dei ban shim ka jingkitkhlieh. Namar ba kane ka jingai ïa ka khyndew sha ki shipai ka long ngi la sngewthuh hi hangno hangno ka jingdon jong ki shipai ka ju pyndik ïa ka ïaid ka ïeng ka rukom jong ki briew hangtei ka dong thaiñ jong ngi ruh kaba mynta ka don ka jingchecking ha ki ar bynta, ka don hapoh Pyrkhatphra, ka don hapoh Ladbalat. Tang ba ki ap lai ngut saw ngut ruh katno ka jingshah pyndik haba ngi leit tang na Ranikor ha Mawkyrwat kaba ki kali kamai kiba hap man ka sngi ki hap ban hiar hangto, ki hap ban pyni kaei ba ki kit kaei ba ïoh. Te kine ki long kiei kiei kiba bun ki jingeh ba lada don u shipai hangtei hapoh ka area. Te namar katu ka dei area ka dei ka main road, ka dei kaban leit sha Shillong, kaba dei ban leit sha Ïew Pyrkroh, kaba dei ban leit sha poh Ranikor, ki briew ki ïaid ki ïeng. Te ngim artatien hi ka jingdon shipai kan long ka jingthut ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah ruh. Te kane bad khamtam eh ba ka liang jong ngi ka seng ba ngi hadien ba ngi ïakynduh ïa u Syiem Maharam mynnin na ka liang KSU South West ruh ngi la maham tyngeh ïa u ba u dei ban cancel mardor ïa kane ka jingthmu bad ïa kane ka jingmut jong u ban ai jaka sha ki shipai. Te lada na ka liang jong ka Hima kam sngap, na ka liang ka seng ngin ïeng pyrshah beit ryngkat bad ki paidbah bad ki nongïalam shnong, namar ba bun ki nongïalam shnong hangtei hapoh border kim don jingtip halor kane ka jingai jaka na bynta ki shipai. Namar la leh sop sop na ka liang ka Hima, hadien ka seng ngi la ïoh jingtip ruh na katto katne ki briew kiba la wan ïathuh ïa ngi ba ka don ka jingthmu kata ka jingai jaka shipai. Dei halor kata ba ngi sa ïoh jingtip ba ngi sa mynnin wut wut ba ngi la kham pynstet mynta ban wan ban ïakynduh noh ïa u CEM na bynta namar kane ka jaka namar ka dang hap hapoh ka jingpeit jong ka KHADC. Ïa kine nga kyrmen ba na ka liang Hima ka dei ban pyrkhat bha ïa kine kiei kiei baroh hashwa ban ai ki jaka namar kim dei ki jaka, ym lah ban ong ban shu knieh noh ïa ka kamai kajih jong ki paidbah ïa ki nongrep. Namar ba kam dei ka jaka kaba lait, la dei da jaka ba lait ngi lah ban ong ban ïakren kumno, hynrei kane ka dei ka jaka rep jong ki paidbah, ym lah ban shu knieh kumto. Te na ka liang kata jong ngi ka seng dei kata hi, bad nangne shakhmat na ka liang jong ngi ngin sa lum hi ki paidbah namar ban ïashong bad pyrkhat halor kane, halor ka jingleh jong ka hima. Bad na ka liang ka seng kaba ngi shu ban phah ïa ka khubor sha ka hima ba weng mardor ïa kane ka jingthmu jong phi, lada phim weng na ka liang jong ngi ka seng ngin sa ïatyngkhuh da kumno kumno rukom ruh na ka liang jong ngi ka seng ngi long kiba la kloi. Kane ka jaka kaba na ka liang u ka hima ka mon ai ka dei ka jaka kaba ki khot ka Raid Balar Ranikor. Te ka dei ka jaka raid, hynrei ka jaka raid ma kane ruh baroh ki jaka shatei ym don jaka shuh ba ong ba lait. Baroh hi ba la rep da u khun u hajar jong ka hima. Te kumno yn shu knieh noh ïa kiti ki jaka rep kiba ki la thung kwai, ki la thung ki mar rep hangto. Kumno yn, ki don, nga sngew ba la don kiba pyntip ruh ba ki la don ka jingshah pynjot ïa ki kwai ruh. Namar namta ban ai ti noh ïa kine ki jaka. Te bad khang ruh ïa kita kiban ong, kiwei kiwei ban ong ban nang pynkhuid ïa kito ki jaka hangto ban rep. Te kane ka long ba na ka liang jong ngi ka hima ngi shu ban kyrpad lada phi sngew bun jaka na ka liang to ai noh ïa ki jaka jong phi shimet, hynrei wat ktah pat ïa ki jaka raid bad ïa ki jaka ba la dep rep lypa ïa ki paidbah. Ïa kane wat ktah. Na ka liang jong ngi ka seng ba lada phi ktah, leh tyngkhuh ha kano kano ka por na ka liang jong ngi ka seng ngi long ba la kloi. Na ka liang ka hima, nga sngew ba kan ai 100 akar. Te ka 100 akar ka dei ka jaka kaba la heh, kam dei ka jaka kaba rit. Te dei kata halor ka daw ba ki ngi ka seng ngi pyrshah ba wat ki khun ki hajar jong ki hima mynta kim don jaka ban ong ban shna ïing ruh. Ba bun hi ki khun ki hajar kiba la shu ïashong khapniah ha ki shnong. Te kan ïoh jaka naei, mar lada khlem ka jaka rep, khlem ka jaka namta ki hap ban mih na ki shnong bad thaw shnong thymmai ruh. Te kan ïoh jaka naei lada baroh kine ki jaka yn ai noh sha kiwei pat. Te kane hi ka lor ngi i ka jingeh ha kum kine ki por ba na ka liang ki khun ki hajar ki ïakynduh jingeh namta ban ïoh ka jaka rep lane ban ïoh ka jaka shong. Ha jingïohi jong ngi ka seng, ngim artatien, ka lah ban don ka dor kaba heh kaba na ka liang ki sipai ki thied ïa kato ka jaka, ka lah ban dei ha ka kam pisa hi, hynrei khlem ka kam, khlem ka jingsiew ngam tharai ba ka hima kan shu ai ei kumto. Hynrei ka dei hi, ka dei kaba ka jingdon ka jingïoh ba na ka liang hima ka sa ai. Te kane ruh hadien ka jingai ruh ym dei ba na ka liang u Syiem ba u khot ïa kito ki nongrep baroh ban ong ba peit kane ka jaka ban ai noh sha ka mynta. Khlem khot khlem ei, la shu leh sop sop beit baroh ki kam bad la leh buhrieh bad na ka liang ka dorbar hima. Te kaei kaba na ka liang ki katto katne kiba sngew pyrshah ki la pyntip sha ngi ka seng. Te kata halor kata ba ngi sa ïoh jingtip ba kane ka don ka jingleh sop sop na ka liang ka u Syiem jong ka hima Maharam. Te kaei ba na ka liang jong u Syiem i? Na ka liang jong i Syiem i la kular ïa ngi ka seng ba hadien ba ngi la dep ai kane ka copy namta ka jingpyrshah na ka liang jong ngi ka KSU South West, i la ong ba in sa put off noh ïa kane ka jingai jingthoh jong ngi bad i tang shu poi kaei kaei na ka liang hangtei na ka liang ka hima ba kan ai hangne hapoh, i da poi ki jingthoh ïa ngi da poh Council na ka liang jong i in sa khang shuwa ïa kane ïa ka jingthmu jong ka hima Maharam. Na ka liang jong ngi kam dei ba ong ngi ngim kwah ïa ki bor bra, ngi kwah, hynrei ba kaei kaba ka long ba ym dei ban ai ki jaka ba la rep lypa ki briew, ka ban shu knieh noh ïa ki jaka ba la dep rep lypa ki briew. Dei kata ki don ki jaka kiba lait bad kiba la rep da kiwei pat ki jaitbynriew, ki don ki jaka kum kita ruh. Balei ym ai ïa kita, balei ban knieh noh tang ïa ki jaka ba la rep da ki Khasi jong ngi. Te dei kata halor kata ba ngi sngew pyrshah ba na ka liang ka hima ka sngew ba donkam palat ïa kata ka security. Hangtei ka area jong ngi ka dei ban wad da kiwei pat ki lad da kaba kin ïa slok ïa kiwei kiwei ban ïa peit ïa kata ka jaka namta kano kaba ibit ban ai, hynrei ym dei ban shu leh sop sop kumto ba marwei marwei na ka liang jong ka hima. Na ka liang jong ngi lada ki ai da kiwei pat ki jaka kiba lait te ngin ïa kren, ngin ïa shong bad ngin ïa plie jingmut la ka dei hok ne em ban ai ïa kata ka jaka, hynrei ngin ïoh jaka naei ban ai da ki spah akar mynta kum mynta ba ki jaka kaba ngi la duna ka jaka rep. Te kum kita hi na ka liang jong ngi ka seng, te na liang ka hima ka khot bad ka wer namta ban ïa kren namta ka jingai jaka, lada kam don ka jingleh buhrieh nga tharai kam don kano kano ka jingïasngewthuh jingmut, hynrei kan poi hi sha ka jingïasngewthuh jingmut. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.